Shubor nakaslem jong unongsan Hima. The Central Board of Secondary Education Cbse hagsingi balang kala penbenaman Pynsangeh no shwa ya Eksamin nagabantagi kena bupuli ya class 12 karbala rai ban Pynpep no shisendon ya Eksamin nagabantagi kena class 10 ke Cbse kalong ba ya Eksamin jong kena puli class 12 kabade ban long dadu ka sautrik ujemang hadu ka shitrik ujeleu Pynsangeh shwa ban ansopalong hadin ke Cbse kan sapit benia ke jinglong jingman ha ka shitrik ujeleu bat kan saai jing Pynpep ke bakham benia hinrei ki khna ki nyo jing tip rupa la kumno khat san singi shwa ban pelong ya Eksamin nam ta ki khna class 10 la de ban pelong na do ka sautrik ujumang hadu ka nyau trik ujeleu hinrei menta ya kan Eksamin la Pynpep no shi sandon bat ya result an pen khre kat kum ka jing Pynpep jong ka Cbse hinrei la dadon ki khna ki bom hun ki jing yo ki marks kila ban yele de Eksamin inda ka por kala khambiang